Samlem. Kakanhon ki khatlai tali ki self help group ki badon hapok shatri jong kanang ki Shupang village organization kabadon hakasnong Samlem Riboy district mentak singi kakanyau tari unai wing ahajara puwe kalayo ban rakhe ka jing dabba ars nem jong kanhon bar kalayo ruban odu ki kum kadak jong ka jing lekmen ha kate ka jingelang ka kong Magdalene S Maulong ka balong gru ka MDC jong ka sning constituency kala shim benta kum ka kongsan harangkat ka jinge don lang u branch manager ka MRB uba lam kermen pakma lembat ka APO sning block ka kong M Swear urang ba shnong uba Arston Linkoy bat ki long me long pa ki khon samla lembat ki hepred nakaliang jong katika village organization kalapan ku burom ru ki nongkit kambarim bat batmai jong katika village organization lapan puapan pieng ya katika jingya lang da ki drama lingkot ki jingshat bat da ka jingya kop ni riam bala shimbenta da ki dukot jong katika village organization lang kasalam ban kantiu ya kasnong kathau kabangidan nitip kajingya nanti jong ka VO kajingya dan lang ki self help group ki paper nitip kamdai ka kam kabasuk kajingya nanti ki jong ping ni le si nitip scam ki ma bun ki raidam hendrei ke ka balong hadu kan kasi benginyo ban ya rakhelam kadi kajingya snok tilam ka jong pi kasi jong ka jing job kasi jong ka jing ai mensil kum kilong kami nga soban ong yapi ninweng ya kata ka jing smoli aran ninweng ya ka mensil jong ka jing bishni lembep ninyo ban mad ito uso jong ka jing job hot ni don ka benta ka bakraw kum mga ong yapi buon ki kamram buon ki lenti ki senjam ki mga habyat na kapor sa kapor prima pi bakit baba ya ka yeng kasam dari mapi kilong shulor belami hadu kani kasni di sultanat banyi di jing roi manek larwan kilong kani di jing shat Inang ya trailang sakmat, no? Inang ya trailang na mataban wara ya taka bahakamiat kesukasan karoy kapar kamtom le bak kumno kum kilong tumi pidon matalang hakaban tertiu ya taka akor kaburom hapos no potau. Te kumang tiok mah kumang juong kinong kedong bora-bor kilong tumi jongi juong baik ba ngi nyula ngi nak de ngilong ngi ki de kita barang guna kulit putih nak de ki bopi reng ong yo pi ba kilong tumi jongi mata kelasan marwan sakmat jom kawio balik bapila ban poi sedo neo mau jam ini kita try habang teng ki juong bon ki bejuk kali ngi ma ki ong ba sar kumno pi ya ailon ki SAG akano bor kom pi ailon ki SAG ni kum ki branch manager ki betray hapo bang ni jo kuson ni lade ba bale ngi ailon ki SAG hadin bangla kuson ba hadin bangla perkhat ba ni syam ba bale ngi ailon ki SAG na mar ba ki SSG ki don kanong rim nan ong ipi balay ngi ailun ki SSG na mar ba ki SSG ki don kanong rim bon ki ong ki egira kanong rim ma na mar haba ailun yo yung SSG pinito kumo ki SSG kindon hangno ha kano ka jaka pi ki don ba pani balong ban kdew hangno ka SSG ka don kalong ka ba ba andre ngi pat ni hirap leng ba kilon leng ba ki kon ki SSG balay ni ong ba na ka bang na mar ba kanong rim ki kita kinong rim namar kanu ke SSG habaka sengi SSG ki habdon kinong rim kata kinong rim ka bakiong haktin dakar ki ong ka pan sutra namar ni na ka bang ni pai ka to ka pan sutra balengi ai lu ni ki SSG namar bakidon kinong rim kita kinong rim ka dai ba kidon santri kinong rim ka wait ba kinong ba ngin yelong meeting ma ngin yelong meeting ngin ni kan show ngin yera para mangileng ba kilon ngin ya siu bahaya kilon dan ni ka bang ni siyam ba kinu kiseng kiberon ka nongrim kiskhem
Nama la kanong rim kamdon kanong rim kanu kabanta kampoi sino henry la kanong rim kaskem tamut pila ban yai kam saprang ngala ban ong ba pila ban poi hadu menta kasniru bingila ban celebrate hagani ko kom namar ngala ban ong ba baro ki SAG badan hagapo ka samlem ki bot bahai kanong rim jong ki kaskem na kata kadaw ngila ban celebrate ya kanika sengi menta kasni hagajing siya dalam don kanong rim ngimla ban poi sikani tangi na ka bang ru gile ayu ngi page ya kanong rim Tengi siyamba kanong rim jong pikas kem tanata ka daw ki poi hadu kanika kabenta bingila ban ya celebrate lang ni kong branch manager ki kinong sok ni kila ban don bentalam bat him. Ko pa